Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka janmiet nga wanrah ka jinghikai kaba lyngkot bha sha phi. Kane ka jinghikai ka dei kaba nga kwah ban pynshai ïa phi baroh kiba ïadon lang bad nga ha kawei ka jingïaseng kaba iwei i pastor i la ai kane ka jinghikai, bad kane ka jinghikai ka long kaba bakla shibun. Te nga kwah ban ai mynsiem ïa phi bad da kaba burom, lada phi pastor phi ïohi ïa kane ka jingkren kaba nga kren, ngam pynrem ïa phi. Hynrei nga kwah ban pynbeit ïa phi bad nga kwah ban kyntu ruh ïa phi ba shuwa ba phin ai ka jinghikai, da duwai bha shuwa bad wat nym ai la ka ai kumto ki jinghikai, namar teng teng ka pynkulmar ïa ka jingmut ka jong ki briew lada ngi kum ki nonghikai ngim hikai ha kata ka rukom kaba dei. Lada ngi hikai bakla, ha jaka ba ngin ïalam ïa ki briew sha bneng, ngin long pynban kita ki nongïalam ïa ki briew sha dujok. Namar balei? Namar ba ngi batai kulmar ïa ka ktien ka jong U Blei. Hooid, nga ha kato ka sngi bad u para jong nga ka la don ka jingsngewsih shaphang kato ka jinghikai haba ito i pastor i la hikai. Ngam kwah ba ngan batai ka kyrteng ka jong i, hynrei kito ki briew kiba ïadon lang ha kato ka jingïaseng, lada phi ïohi kane ka jinghikai, nga ngeit kan ïarap ïa phi bad kan ai mynsiem ïa phi. Namar la kumno kumno ki briew ki don hapoh 500 lane hapoh 400. Te ka la long ka jingpynduh mynsiem kaba khraw bha ïa kito ki briew kiba don ha kato ka jaka, namar ka jinghikai kam long kaba shisha. Te kaei kata ka jinghikai kaba i la hikai? I la ong kumne ba kata ka bneng ka jrong tang kat nangne sha Bangalore, bad kata ka dujok ka long kaba khraw. Hynrei lada phin shu pyrkhat ruh, hato ka lah mo ban long ba kan khraw ka hima jong u Soitan ban ïa ka hima ka jong U Blei? Bad ita i pastor i la pynshong nongrim na Jingpynpaw ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 15, 16. Ngan pynpule ïa phi ïa kane ka dkhot. Te u la kren bad nga. Te uta uba kren bad nga u la don u dieng thew da u stew ksiar ba un ïoh thew ïa kata ka nongbah bad ïa kita ki khyrdop jong ka bad ïa kata ka kynroh jong ka bad ïa kata ka nongbah la pynlong kaba sawdong, te ka lynter jong ka ka la long ka pynkiang. Bad u la thew ïa kata ka nongbah da u stew jin 1500 mail ka lynter bad ka pynkiang bad ka jingjrong jong ka ka ïa long mar ryngkat. U la shim bakla ïa kane ka dkhot ban ong ba kane ka dei ka bneng. Hynrei shuwa ba ngin ai ka jinghikai ngi hap pule shuwa baroh shi lynnong. Bad haba nga la kylli na U Trai, haba nga la wan sha ïing, nga la kylli na U Trai namar ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga ka la khnam. Nga la pyrkhat, nga ong kumno kata ka lah ban long. Haba ka Baibl ka ïathuh, kumba nga la dep ban hikai teng ha kato kawei ka jinghikai, hynrei nga kwah ban pynshai biang ha phi na u Petros nyngkong ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 19. Ka Baibl ka ïathuh ba kito ki briew baroh naduh ka por jong u Noah haduh ka por ba u Jisu u leit noh sha bneng, baroh da ka jingïalap ka jong u Jisu haba u leit ban hiar shapoh Hades, baroh ki la ïa poi lut sha bneng. Te lada ka long kata ka bneng ka heh tang kat nangne sha Bangalore, kata ka mut la khapngiah ka bneng. Ka mut ïa ngi ym don jaka shuh. Ka mut ka jingshakri Blei ka jong ngi ka mut kam don jingmyntoi ei ei shuh. Namar kan myntoi shuh kumno? Namar tang kito ki briew ruh ka mut ka bneng ka la khapngiah. Te hynrei nga kwah ban pynshai ïa phi, nga kwah ban ai mynsiem ïa phi, ym ba ngan ai mynsiem da kaba thok da kaba shukor, hynrei katba kum ka ktien ka jong U Blei. Phin da peit, beit baroh shi lynnong jong ka Jingpynpaw 21. Kane ka dkhot kaba 2 ka ong kumno: Bad nga la ïohi ïa ka nongbah kaba khuid, ka Jerusalem bathymmai, ba ka da wan hiar na U Blei na bneng. La kane ka bneng ka dei ka bneng kaba ha khyndew, ka Baibl ka ïathuh, ym dei ka bneng kaba shatei sha bneng. Kaba mut ki briew kiba mad ïa ka bneng, ka mut kata ka jingsuk ka jong U Blei, ka Jerusalem ka thew ïa ka jingsuk kaba kynja Blei, ka jingsuk kaba kynja bneng. Ka mut kata ka bneng, kata ka jingsuk jong ka bneng kaba wan hiar shane shapoh khyndew. Ka dei tang ïa kita kiba la khreh kum ka nongleit kurim. Ong no? Na bneng ïa kaba la khreh kum ka nongleit kurim, ïa kaban peit bha khnang ïa u tnga jong ka. Ka mut tang kita kiba pynitynnad ïa lade kum ka nongleit kurim. Ka mut ki briew kiba im ka jingim kaba khuid, kaba suba, kaba ïaid hok. Ka mut kita ki briew hangne hapoh khyndew, ka mut ki ïoh ban mad bneng. Kane kaba ong 1500 mile, kaba mut kat nangne sha Bangalore ha ka jingthew jong u briew, kane ka kren ba ki briew kiba mad bneng hangne hapoh khyndew ka long tang katta. Naduh ka por ba u Jisu u la leit noh, ka mut naduh ka por, nga ong beit naduh ka por jong ka New Testament. Ka mut ngin ïa kren beit naduh ka New Testament haduh ka jingwan arsien ka jong u Jisu. Ka mut ki briew kiba mad ïa ka bneng hangne ha khyndew ka long tang kat nangne ha Bangalore. Kata te ka long kein kaba dei. Namar kiba bun hi ki briew, wat la ki la long Khristan, wat la ki la ïoh map makna, ki la poi makna sha bneng, hynrei kiba ïoh hi ban mad bneng nangne na khyndew ki long shisha tang khyndiat. Kata te ka long kaba dei. Bad kane ruh ka batai kumta hi la ong ba kata ka Jerusalem ba thymmai kaba wan hiar na bneng shane sha khyndew. Ka mut kane kam thew ïa kata ka bneng kaba ngin sa ïashem, ngin sa ïakynduh ynda ngi la leit na kane ka pyrthei. Hynrei kane ka bneng ka kren ïa ka bneng kaba u Jisu u ju hikai ba ka hima ka jong U Blei ka dei ban wan lypa naduh nangne na khyndew bad ki long tang katta. Te namar kata nga kwah ban pynshai ïa phi kiba ïadon lang bad nga ha kato ka jingïaseng. Wat nym sngewduh jingkyrmen. Wat ong, oh, ngi lei ba la pop, ngin ïa im pop syndon noh namar ym myntoi ban ïaleh hok ruh namar ba ym don jaka hi ïa ngi ha bneng namar kata ka bneng ka long kaba rit tang katta. Hynrei wat nym sngewthuh bakla phi kiba ïadon lang ha kato ka jingïaseng, wat nym sngewthuh bakla. Nga la leh khnang ïa kane ka video khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi ba kata kam long kaba shisha, hynrei kaba shisha ka long ba ka kham khraw hi ka hima ka jong U Blei ban ïa ka hima jong u Soitan. Man ka sngi ngi duwai ba ka dujok kan thylli bad ka bneng kan shlei. Bad lada ka long kumta, ka jingwan jong u Jisu ruh ka la long lehnohei sha kane ka pyrthei. Ka mut ki la im beit tang ki Old Testament, ma ngi ki New Testament ngim don jingmut ei ei ruh em. Hynrei kam mut kumta, namar kata im ka jingim kaba suk, kaba pynsngewbha ïa U Blei. Leh ïa ka ktien ka jong U Blei khnang ba phin mad ïa ka bneng naduh nangne na khyndew. Ai ba kita kiba kat nangne sha Bangalore yn long ma nga bad ma phi kiba ïohsngew ïa kine ki ktien, kiba mad ïa ka bneng naduh nangne na khyndew. Te nga ngeit khyndiat ïa jingpynshai ka wanrah ka jingkyrkhu ïa phi, khamtam na ka bynta kito kiba ïadon lang bad nga ha kato ka jingïaseng. Te na ka bynta ka burom U Blei, ïaroh ïa U Trai.